ki parabungit baro ki parlo ki bayo semua ni ke Bible study ni ke por ni pedang sum bhai phi ha pi sha skor ke ketim ke jong blai kat bagi dang beteng ban pulis phang ke jing duai bat ka we ni ki benta ki bangi puli menta phang ke jing duai ka dei phang ki jing ran kam ke jaman sim ki jongi ki bangi ngelet ban ra akhmat ublai ki bangi don kam ban delet ban karpat akhmat ublai bat Nilapay ay kitayo ki beladap iki jing dan kam jungi iki bukan zaman sim kum ke jing map iki pop ki jungi ke jing yadan aku basniu ban no sitan ke jing snai ki jung blai ke bor ke bangi dan kam ke bukan zaman sim no blai bat kum tatater mentapat ni pet ke wipat ke jing dan kam ke bang klam kata nginam la ya ke ban im ke jing im ke basiso ke job ke ba dan gejing hun gejing keman ke bekut jongka bat kata kedai gejing lam kejong belayingi hakiki baro jong gejing im jongi tetungnya duai ngai mu ime try bo melaya lam ningi kini kita yo ki beladap try sisa melong belay ubahikai ubapeni ubakado khnang bangi ninyo menang sungthu sisu ya gejing kodo jong gejing duai badiki ki bangi ngin kerpat nami ha bangi duai bangi natip syai genrat ki kita ki jingan kam ki jongi ke bangi dei ban wandra ahmad jongi bangi kerpat nami namara try ha bangi sungtho I kata niyo ru ya jing hun bami me jiba me snui ni tukur khu genrat ni ne ke por kat bangi dang puli sipang ke ni ke wepat ke jingdan kam jongi berkata kedai kejing lam kejong me kejing im jongi ko man kesni kebelang kowe ni kejing nan kam bangin kerpat nami naga benta kejing ya lenti jongi haki khalimat barok jong kejing im jongi pero ku kendrat ikini ke pon aduk ke sedang aduk ke bekut jongka nabangi pani kini barok teng ke badan botam kejong try bodo nang penem be jongi Jesus Christ amen te ki parabungit bat ki parlo habangi perkhat ya gejing im jungi ke beman kesni naduk menstep bangi khi haduk bangi dathia lai stang ke por bangi layo thia lingai ngila don kari gejing pos niu nei ke por bangi pitmat ni sem mele de man kesni bangi hap sim si bon teli gejing rai ni hap sim lani jet si bon teli gejing jet langin jet ya kalenti ke bas kadiang ne ke bas kaman ne ke bana pedeng langin rai ban le ikatu kam mentan ela shai ela sibit langin rai ban lit se kayeng jono mentan sibit ela shai ni ki wepat kesni but kom kita kijing dawa yangi bangin sim jing rai la ni bangin jil ki wan tersitar nimlat naki namala thau yangi kom kijing thau ki bala banne ya kata shwa bangin beteng ban le ya ke kam kanungunu ke kam tengri ke besuk pat ban ong bah bangla rai ki kalong bit ke bede namar ka ban ong kan mi iu dalakut namar mi i lupa ke ban mi habang jiet ya ke jing jungi la ban ke kam ke bangi jiet la ban ke jing puli ke bangi jiet la ban ke tiar ketar ke bangi jet ban thiet hapeng bonjat ni hab ban jet ke we kano ke jing jet ke jing im jongi kala bende ke jing jet ke bede ba ke songkha songman kini baro kende ke besuk yang ai phi bangin ong kin we ngala jet te ke la long ki basiso bet dan mar kata kedau ba ni nyo ye jing jet ke basiso na ni ke jing rai ke ba trekam keban ondra ye gejing job na ni gejing siso ni don kam ye gejing lam jong ta ublai ilupa hi ke ublai jungi ubah khli tam ukpa jungi ubah peneng te hamba ye lam u kano gejing jet kano gejing rai jungi kanum fail lada ka fail teng khat bat kata ru kala banong ba dan ke beduna hangi Dari ublai te hamba ulara banyalam namar bangi kepan unyalam. Tuban ngilam ia kata
kum ke jing pensisa na ki jing dia ki bala tho ka Bible ha ke jing im jong ki bru ki jong blay ki ba wat ye ke jing lam ke jong blay ki ba kerpat ye ke jing lam ke jong blay ban namar bagi kerpat ki yo ru ye ke jing lam jong blay shwa bakin le ke no ka kam shwa bakin jet ye ke no ke jing jet shwa bakin rai ke no ke jing rai ki damat ye ke jing job ka pokut lan ye ke jing seso tu mentang sini ni pechwa ye ki nuksa ki bakum kita na ka Bible kumno bagi bro ke jong blay ki bala yat badu blay ki bala shania ka jing lam ju ki lamat ya kata ke jing lam ju blay te ka Bible ke thu shai se phang Adam bat ka im ba ka basdang ki long ki bro ki ba yat badu blay ki ba sha skor blay ki bakwa ban kongo yu blay bat ublay ulay lam ki men bagi dang sa keperadan tindray na marba kadan gui ka por pan haga jaka bakin kenau ya ke jing lam jong blay ki sa skor pan ban yu setan bat kumta ki lahap no haga jing pensol setan ban pen khen ya ka hukum ke jong blay ki haga ta ka por ka bol ai ke bakerpang ka hukum ka basai ba bat kumta ki lahap no ka pop bat ka pop kala peteng ban hiar peteng segi peteng ki bahdian tendri wa Adam bat ke im ki la kala ka bomot bat ke jing jong ki bahdian ki lele ban im po ke jing lam ke jong blay ka bangi i ke jing siso jong ka hagi khun ki jong ki la om baro laimot ki khun ki la yo ban ki ni ki laimot armot ki la long po ke jing lam jong blay ubaling kong kain te sim tre ya ke jing lam jong blay ka bo ada badu we padu khun jong Adam ulama ya ke jing lam ke jong blay bat kumta kilanang roy ha ke jing dei juki badu blay tin semru ba ki patang ki bakhamadian unawa Enoch Abraham Mathusala bat kiwi Enoch uba im ha ka patang ka banyo hadin jong Adam long breu uba yat ba ka jing lam jong blay laong ka Bible sipang jong uba yat bat ublay bat simnyam udah we ni kitu ki breu ka Bible tang arnut kidan ki breu ka Bible ki ba ka record kadan bakim simnyam tau dei Enoch but we pat ude prophet Elijah teu ni Enoch le thu bo yai bat ublay ula im laispa rup san snem hagan ki slakando kitu ki por ki breu ki dang ublay dang ai ki sibun ba ka rta Mathusala khon jong Enoch ula im khandai spa rup san snem kadbah ka pateng ka bah khamadian pat ublay ula penduk no e kata ka jing jrong kisnam ula ayu breu bun im tangsis pa arfusnam ka bubun dendrai khamadian pat ngi i ba hak kitab sam la tho bo breu im new phol dani da im sis khamslam ro prapusnam te kata ka dei average ka ba jong ki ba imslam ki ni singi jongi hoi dan ki ba kanjo sa khandai pho ka sispa dan ro wa hidup kini sinjungi perang kenjo siduk ka sispa tam te kini ki breu kidai ki bra im ha ka jing lam jong blay bat ka jing im jong ki ka long ka ba seso ka ba hun ha ka ba kut jong ka tini iru ya ksio jong Enoch uba kerteng Noah bu niru ulalong breu ubadan ha po ka jing lam ka jong blay namaru Noah embet ya gajing im ke basngur ke bebet ke basida khamat jong blay usukongo bet yu blay usepting buram yu blay te go blay le i gajing bamman jo ke perthai tang nowa bat ke yeng jong ki barang im ban pen sngu ba yu blay la rai bat bendu no e ke perthai da ko pensle ko ka flood ke ba tablip snen ke perthai bro ko we bon sngi bat kumta hadu ban do lut ki jing thung jing tam hadu ban do lut ki mrat ki jingri ki jing do baro bat ki jing kiwe bat kumta la pensle mi gane ka perthai ndrei yong no pa du blay ula hukum ni ubun thau ke ying ling
bat ketu ring ling ula thau da kong yu blei hagari bareng khiang ga bom dan durau saudong ula thau ga ying ding bat la kong yu blei dala dei ka por bu blei penslei nowa da ka jing kong yu blei ka jing po ka jing lam blei ula yo ka jing jo la plat yu bat ka ying ga jung bat ye ka jing thong jing tak ki jing ri jing do ki bo blei ula rai ban pensa sembai naga benta kapateng kebahadian nda ba lapan thamai biang pat ka perthai te tertera bagi puli pat suwi pat ukseu jong noa ba ki pateng ki bakhamadian tau de Abraham ka Bible ka tho sai sifang ka jing im jong Abraham bolong bro uba ya betun ka betu blai u im makari ba jong ki ba mani ki we pat ki blai nrei u siman sim tre ban bot ya ka jing mani blai thau ha ka yeng ka sam ju la ni pedeng ki para brio ju la jet ban mani yu blai bu im bat kum tau blai ru sum ham ni lam yu baru blai ru kwa ban ai u ya ka ba kham bha si shu na lor ka bodan lalu don sibun kisah sekor kaspak kapau jingri jingdup kata kapor blay ula ong yu mi no nak yang kesem ke jong kapa jome ni ki kur ki jat jome let sekari ke bangan sepen ime Abraham sim pentut kandiat ru lada do bro ba tatun ong kumnongan sumi nganet sino do sim pentut kandiat ru ula sumi ben namar bo do brio basania akjing nom blay baru blay le lam yu hadu una poi seri kanan barhaba udang dan hari kanan ru habani kendo ijat men ri pat ki bathamai hang tu habani adjust ka jing im jung bat ki Abraham khlan de pen khan ye ga jing dai jung badu blai ula la ban long we pat ni ki ru khrau we pat ni ki breu ki ba ki ru rang ba ki ba kari kanan ki septieng ki burom yu namar ba udah ubreu basanya kejing lam kejong ubrei te ke haka kitab Joshua ubreu la kran yo Joshua ban penken mawi khun Israel badu mu ubrei lam yo Abraham ke kitab Joshua nomor sau ke khat ke balai ini kenten kejong ubrei wang bat ngala sim yo Abraham ku pa jong pin na sisilang kata kawa ban ngala lam ya ulung bay kari kanan baro ban ngala penrei ya usembay jung ban ngala ai u Isak hu kata kadai kai ga bani ha jing jung Abraham namar bola yo mat ya jing lam ga jung blai hangni i bo blai da pla daladi bo blai lam ya Abraham kadang kadai ga benang kan ha ga jing lam ga jung blai ya ga jing jung a jung pi lado blai unda sim kerpang ban ong bo lam bo uyu Abraham lani ki we patru sakri jung kumul kedai beran kam te nomor gini di sakri ki ba kong sam ha ki bang isam ha Bible ha kejing dai ba Jacob uksiu jung Abraham ubleu ong bang sesin lani la ben kejing plabian do Moses sepang kini ke jinglam ke jong blai boleh lam yo Jacob nadu bau haban mi no na ke yeng ke jong kpa jong namar ke jing ya kan at ke bajur ke bami ke jing de jong bodo human jong iso ul haban pen no benet sekari jong ki kur ke jong ki badan se haran na ke bau Abraham ulami banwan sekanan barang kata ke jing le Syuabun betang yang jung ulah kerpat udah ya saat baru blay bun ya lami bunum ino yu bat kumba Jacob ulah kerpat blay ru ulah le ya kata ulah ya lami Jacob na dong sedang hadu nawan pai pat sekar yeng kesem kupa jung kan gano kejing mano iso blay ulah penjem ke dano jung iso bonam le kano kejing penensau persya yu Jacob ke yeng kesem ke jung bat ke lesuk te kata ke dei nomor bo bleu lam
haga kitab Deuteronomy ke bau tho Moses kenang balai fuar ke dekat bakat ar hani Moses record wong kun kau trai hiken ulai lam ke ba nani ke la kemut ke bang trai hiken kemut buat tang trai hi ubalai lam yu haga English ki on so the Lord alone that lead him but simdan blay bakla dan bat u Begini jing batai sisu ke thu jing long jung Jacob be ubro ubadan sekibe ji blay na lor blay jung bat kata ke dei ke balapan sngom bhai u blay kumbalalong Abraham ubamdan dikibe ji blay na lor blay jung kumbalong Ishak Jacob rolong kumta ha ke jing syau Jacob le kendu ye ke jing pensoi ke bakrau bha men bau dong sa ke yeng u kthau jung ulaban namar baro ki de mani bli thau te habo la shungkurum mi ka khon ju uru karang de hi kanang mani bli thau de ki jing jung Jacob kala long hadu tau pun bolala ban pensung thu ya ka tanga ju ba kan ino no ki bli thau te la de simat simdan ki wei pat ki bli bat kan ni ka pen ni ba ki bro ki bangit sngur ho play ki bamdan pat de ki we ki play ki yo ye ka jinglam jong play mangam phiru ni kandu ye ka ta ka jing pensei na ki play jong ne ka pathai ladam de ki bathau de ka tiru re ka spa ka pho ka buram ka bor kini ki long ki jing ki ba wan ki ba ye ban yo ye ka jinglo chim khat ka donot kam sim jumi bangin khampunut por kini ban ye ka ba ni perkhat sipang blay banyak kebangi suntumat ni sung maha banyak beru blay badai kaniru ke bapenlong ini bangindon ki blay nomor ke ba khamyo e ka donot ke jingmut ke jing perkhat jungi e ka mensim jungi kata ka kalalong no blay jungi dan ru Jacob ulong hadu kata bo simdan de ki bepat ki blay berkata kalau pen sumbahayu blay te aku dapat ke jingja ke bakham personal ni sem ni jing kerpat jung bru ba amdan kan nam kat kum gini kiri krau udem syakri jung Abraham tem ladan e ke jing tho sibun sipang jung latang ha ke kitab Genesis kunang ba arsau ha ke bo yo ye ke kam ke bakar pang no konrat jung Abraham bon lecha kari ki kur ki jung Abraham ba namta bon wan lam ya ke bro ke banlong ke tengah ya Ishak ukhun Abraham tekam simde ke kam ke basuk ya nu syakri Abraham but imat simde ru traisnong na kategori Abraham tenre ulak ko ngo yu kan raju barhaga ni jing ko ngo usu thu ke bo ju ba kam kot bor ban pehdu tau pun re udan pat kawi ke jinglong bat kata ke ba kumbalong kunrat jong Abraham ban wat ye ke jinglam ke jong blay ye ke jing kerkhu ke jong blay hakanu no ke kam ke bodi benne kam tam go ni ke kam ke bakar pang e tini syam kitab Genesis kunong barsau khot bakat ar bonu syakri jong Abraham ulit ban dua ye khamat blay wong kutrai bo blay Abraham kunrat jonga ngakarpa je me teplak lep bhai galanti khmat junga hakani kesni batupun I ye gejing lesben yo Abraham kunrat junga wi ban karpat yo blay bon to lot ye galanti ke bode banyat kamat bon pen I galanti ke bode banyat khnang bagan siso ka kam ke bon haban pendat kanum fail tesisau blay lo sumha man jibab ye gani kejing jing dua jong ni syakri Abraham Ulayo ya ke ban pendap dak ke bawah walam ke bekut ya ke Rebeka banong ke tengah ke jong Ishak ukhun Abraham ban umding beri pot ubaklat ban ayo yo blay nem ta kata ni ba nang lir oe ke nuksa ke bakrau bagi beri ki basmungu ya ke jinglam jong blay kinang mat sisu ya ke jinglam ke jong blay hak kani ke jo nang kitab Genesis nang barsau ke dekat arfunru arfunyo gitu igani bat kunju ru dekat basau fra dengan puli ini dekat bentuk bro lango laga khli badu lam mani yo try badu long
tolong berkerku yo tribe blue Abraham ukandrat jonga ubam sim na sim no khat ye ka jingle isne dan yela ka jingle sisha kejingne sisha lani kejing sisha na ukandrat jonga pendan ngadang longkeng hakalenti utrai ulayalam yenga sekayeng ki men bau ukandrat jonga kat bodong ya dekalenti wong utrai ulayalam yenga sekayeng jong ki kur ki jong Abraham ki bayeng ki bahajan bah ki jong Dikambui ke besuk meniwat hamu menye kendo kita ki breu breu le lam yu tek patek kamdai ke lenti ke bola ya teng kini ke de sin ke baning kong kat bangla ban sutu na ke jing tho jong Bible tibat shishu udwai ke dekat ke besau phra ke ju ke lenong ban ngala nu ila ke khli ban ngala mani yu try ban ngala kerkhu yu try bleu Abraham ukandra juna ubala yalam yenga hakalenti ke badai ubala yalam yenga hakalenti ke badai khnang magan sim ye kondret ukandra jonga yo khonju a bangi ngindala banyo e ka bakum keta kajing sungu yo blai bahabo blai yalam sisa yengi nginong ulayalam yenga hakalenti ke badai hot habang ilong jiseng nani ya duai yang sem ilai kijing ruai sepang kijing ilom kijong blai ingkerpat yu blai bunyelam dan blai kani ka haban long ke besisya pat ke belong praktikal ha kijing injungi ke beman kesni don kipor ke bangi haban sim ki rai ki bekerke bah ke bangi sim yo por ban duai ro blai ai lat ingi bala kalong pang sikhlip mat ru banong atrai tu elam menga ngan le kumno sifang kani ngan jit kumno ngan rai kumno sifang kani ka kam bat klempa habangi ni dong gamen sim man le shwa shu blai min yo ye ka jinglam ju khnang ba e ka bangi rai ka e ka bangi jit kan yo long ka basai so te ko pat ka ba nuksa ka ba kham kelom ka ba kham yar ka de ka jinglam ka ju blai ye ka jat ban rius non bani puluh ke Bible ngitip bahas panggani bawalam ya gijat menri Israel ba habang lepuat yaki na kejinglong rau hari Egypt ulayram pat yaki bani pai serikan na kabakila mi menba kala don kanam snew hari kanan barhadin saus pa senam tam kila yo kala bani pai biang na maru bleu lepuat yaki na kejinglong rau hari Egypt na kakti jong paru non sensyar ubasensyar kata kapor barhagani ke jingelam ke jong blai yaki sauhus nam bagnya lenti yakari klau kabat kensha kabadap de jingma kabadan sibun ki jing thau ki marat klau ki basir khai yakendo yakajing kedo yakendo yakajing kedo bam Nrai ni i baga Bible ke thu sai bo bleu lailam ki sauhus nam nantar hadu baginda poi sari kanan hadu baginda yo ban songsnong biang hakari kanan naga bakila mi ki balong hi ki khun ki seu jong u Jacob u balong seu jong Abraham te katukan ki dekhan ka Bible ki thu sai gini kitab Exodus kunong bakhat lai ka dekhat bakhat nyu khat phra ko ngumno te mendau pharu ulapelat no yo tau pajba ublei sim lai lam yaki na kalinti gari Philistia na gari Philistia la kata ga janru na bo ublei long ba yo tau pajba unkala habo yo i ka thama baru ne phai pat shagari Egypt tani ni ye ka wei na ki nuksa ki example nani ki instances jong jingelam ge jong blai ya ka chat menrius nan nani ki breu ge jong kum ko balang ru ngi dan kam ni ki bukum kini ge jingelam jong blai ge ni ki sing ge bakhado kum no ublai ni i ki kita kim pad i ge ban long gum no ka takalen ti la da ya nang tu kan mi yu da ya nang tu kan mi yu kum ngi kren men ne
kan siso ne kanum siso dengri ublay nomor bo sumubha yaki khamtam yu Moses uba ula thong manilam miki habo pe yegalenti ka bet bikin na ka ba ki start bible ki ong ka simport tang sa husngi banyat sim lay lam miki lingba kata nomor wi begidang lontang ki bro ki babon bun snam kim sim nila thamasu balada ki kan do ye ginong kanan kiba kita ke bendu Filistia ke beran kanan kata kapor kini ye ke jing wan nila jungki daki tiari pom ki baklan banyala thama bat ki kilaban kelas ting no kimpat yo e ka training biang kumno banyala thama bat kilaban khau ban pen phai biang pat seri Egypt dina kata kadau blai wang bo sim lai lam ye ki na gadenti kari Filistia ndo lai lam pat na ka wei gadenti kadukhat bakhat pha ko ong ndo blai lai lam ye tau pet lang saudong na gadenti kari khlau ka biro basau da ka ba king ateru ki khon Israel ki lai let mi no na kari Egypt ini ya ka nuksa ka batikna ba ya ka jinglam ka jung blai dewa kidang bon ki bangi puli sifang ka jinglam ka jung blai ninam dan plor ban puli lot ikini dengan si puli sisu ikini tukhat ada fikwa ban not down iki jai bagade ke video phila ban replay ngan si ong tatar ikini tukhat ka Exodus khat san khat lai ka jingwai jung Moses ka borwai lang ba ki khun Israel habaki play kata ka jing lam jung blai ki ong da la ka jing isnai mele lam no yo tau pat ba yo ba mele siuspa mele bitin ki ha ka bo jung mi sa ka jaga sung ne ka jing khu jung mi kani ka dai na mar ba kila mat si sha ya kani ka jing lam jung blai te blai wang ki bakin kan mau ya kani ka jing lam ru teng kum ki bre ni krat bo blai la lam ni na bang ila biang ki ngila roy haki jingkar khu jong blai teng ublai wang pai khun Israel ba nda phila yo ki jingkar khu sibun kon pe ka sni la se ha ba phi phin sa klat ikini ki ba phin sa phai si ki blai to blai ha ka kitab Deuteronomy nong ba phra khot ar upan kan mau ye kani umaham lu pai ki wang teman kan mau ru ya kata ganti baro ya kebau try ubo blaze me ulaya lam me hakini sahus nam hakata gari khlau ya keban penrit me bat ya keban penju me ya keban tip ka ka bah ka dono jemi baman suman me ke hukum jung hakata khot ka khat san khat san tu hadian kata hakata dono jemi hadirian kata bagadono jemi kada sungkrau bat men klet te yo tribal blaze me ubala walam no yeme na kari Egypt na ka yeng ge jing mamrau ubala walam yeme lengba kata kari khlau bakrau bat ba iting ha ka bagidon gib seng ba meding bat kinyang tham bat kebarang rungkhiang ha ka ba dan ter ublai usong pat akti khot badien kumno bayo ki kalaban phaino no ublai pen kan mau ye ki ublai pen kan mau ye ki ha kitab dituni hin syam kelenong bar khnai dot bosan wam ban ngalaw lamru ye phi sau husnam ha kategori khlau ki jan jong phi kim sim laman rim phi bat ka jan je meru kam sim laman rim hagi slajat jongme begini gede kejing pen i ga basyai ya lani kejing pen sya ga basyai bahaba yalang blai kadang ke economy ru menurut kesan ki khon Israel kim sim dan kam bani wat jan thamai kim yo hinari khlau lani kim sim dan kam ban syong biang sipor kumno ban thaujan na ki jing thung jing tap ki badan na sehri khlau kumno ban thanjan na kita kimyo hi kalat kum kata dan ro namar bo blai ula jet ban yalami ki bat baki ki sha ag jing nam ju blai sim ai bagi jan jong ki kin manrim
kisla jat jong ki kisni jong ni ting yong ki juti ki sandal ting im tep ak to por ki phong dei kim sim man rim sim nan kam man iwat ki we kim yo hi ban wat ki we ro tani i ki economy ba bo blei wi lam mi nim nan kam ban khuslai si phong ki jing nan kam jumi ulat tip mo ya kata bangim la banyo ya ka badan pen trikam bukan nang trikam tela da de ka por pat bangin bujili no da ko biru tip mo hi ban ai pat da ka patmai te ni sam ni ki bakun gini ki nuksa but ha kham se den shu lami ha ka por jong is em ki dan gini ki sakri ki jong blai ki em ki ba e ju blai ki ba wat ye ka jinglam jung ban namar ba kila wat ye ka jinglam jung kila mat ye ka jingjau kum we ni ki em jong ka juda ba ka teng hesekaya ule kando ye ka jingma ka ba khrau ba namar balawan kinong shun nagari jong ki Assyria ban jap thamai ki ban pensitam ni ki but hakajing bumpa jong ki bakajing khlang bo jong ki kalawan hi kajing septing ho hesekaya nrei udo bre pat ubakan mau banwa di ublei baru blei ula penjia iki bau sim jong ki tau sim bo wan jap thamai ki ula hab ni phaino silagari bat ban siap penyap laki jong ki khuni teu hesekaya la tho ha ka kitab jong ki chronicle ka ar khot life ar kumni kum tau trai la plaj im yo hesekaya bat ye ki basyong Jerusalem naga kti usana kharib usim Assyria ktem usana kharib tau sim jong ki Assyria banaga kti jong ki wei pat baro bat ulayalam yaki ha ki e baro tidak kejingdan jong prophet Isaiah belum prophet be yo blai be kong yo blai ban namar kejing ru blai hi kejong Hezekiah kejing shania jong blai kilamat ya kejing ilam kejong blai tik kini kidai ki nuksa ki bangi ban puli katukan ni hoi kidang dan sibon da thoru ya kejing ilam jong blai ki Israel lembaga khlau kumno bu ilam ki do lo mensni nomor lo te ibha mensni ulong dong garong te habasya te ibha men miet pada keding urisat lo mensni bad urisat ding men miet kita bagi de rukom ki bo blai welam tang kelum i kata jinglam jong blai yaki lembaga khlau te bat hakisam ni puli sibon bahai ke jing pen kan mau yaki khon Israel yakani ke jinglam ke jong blai but ni iru ya kibukum ki bro bo blai welam kumangila pulis khmat ki bro ki basyani ayu ki bro ki basungrit hagasam arsan khot bakhandai ya bajamnut unyalam ha ka jing bishar but yalagalanti unhikai ha bajamnut ki bro ki basungrit lani jamnut ki dei kita ki bakham Syakmat banyo ke jinglam ke jong blai kani galong ke jingrap engai phi ba ngin kan mau ba ke jing sarong ka dono jungi ka pendu no ke jinglam ke jong blai te bani iru bo blai wilam ni blai jong akhir ko fer ko ngi puli mentan do risat do lani do risat ding tenre ni puli na do testament ke barim ha hey amang ka testament ka barim ba ublai wilam ro do men sim jong ye kita ki bo thmu banyalam how Isaiah no ma ndufulai khot bakhat saw ko ong kum ujingri ubahir sakatham uman sim utrai ula pensung that yeki kum tamale lam nilau patlang bat penlang yeladi kanam ka badan buram kene kede kejing plai ke jingelam ke jong blai yaki khon Israel kumbayalam unang aplang berat ani unang lam jong ki jingri yaki jingri jong sekatham ka bakinyo ban bamplang ban dium bat ban ai ki ke jing ja thai teong nim malayalam yu patlang jong mi te
hakapor bagi kun Israel ki habban cross ke duriau ko basau ni tip hai ke to jing thu bagumno bu play upan khat ke duriau ko basau arliang baginya banyak maki ong gasam ga sispan riu de khot bakhandai ulas nang ru ke duriau basau te kala rengat no kum tau lai lam ki lengbai ye ki jingjil liu kumba lengba kari khlau lani kumba lengba kari ringkhyang ka khando ka bom dan lada la pendengat ye ka durio bersau da ka boru brio ta sibu ndeu numa ban pendengat ye ka te ko hakata ka khlemat ni ba kislajat jong ki bayat kinyo yat ror ka doreng khyang den rengi i bo blai haba upan khat ye ka duru bersau arliang bat ki khon Israel ke la yat nang thena trai jong ka durio bersau kam simlong ka bakti ne ka ban penji ki tang khandet ru kalong thekum kalenti halor rengko ta jadi ki jingla phla ki jong blai te min saptang pat ye kani ki jing puli jungi siphang ki jing don kam jungi ki jing lam jong blai bat kumno bagade ka wei na ki ki bangi de banye kan mau ki jing doi jungi man ka sngi tungin se petang pat ni pechu ya ki jing kular pat ki jong blai banyalam ki breu ki jong ye ki nuksa shu ru bat testament ka batmai ke ki jing pembet jong blai banyalam ki breu ki jong numta ka buram ki jong amen te tuminya doi atrai ni aingo ime numta ka ktien ka bakhu jong me ka bamela ai ni ka por bungin puli bara try to isne ban kar khui ngi to ka jing shampang bada ka jing konguru ya ka ba ka ktin jume ka hikai ngi khnang bangin mat ya ka jing lam jungi hani ka jing im khnang bangin yo ban poi se ka thong ka ba me la bu ngi ba ka jing im jungi ka long ka ba se so ka jing im ka ba ha ka ba kut jong ka ngi la ban ong bangin la yo ban pendap ya ka jing thmu ki jong blai ha ka jing yan ti jungi try ngi long tang ki bro ngi mi i ye ka ek banwan halendet ren ba me lam himdan kam ban khuslai ye ka ta ka bangi mi i namar me i na ka ban ta jongi me beten ngi de ka kti badan bor jomi bangi nyo ban ya ka lenti ka ban long ka jing kman ka jing sup ka jing job ngi hagis ngi banwan tukur khu ban rat i wi bel snap ini bible study bakin namat i ka jing lam jomi ka jing im jongki bangin la yo lang ye ka mun sem ban ye kerpat akmat jomi ye ka jing lam jomi man la step man la kamit ipan ni gini bro keteng tribe nong penim be jing Jesus Christ bara ka boy no ru to ai ba jing ai e ka badap biang ka jong ka jing ba ka jong bleu ku pa lam ba jing slok ka jong sem ku hui uba lam ni ru haki ke baro uba guide yangi uba pen ilam ti yangi ha ka jing im jungi haki khlimat baro hi to ai begini laingut ubelong blai jungi wei haki laingut au wei un yalam yangi baro lang lambat kirumit ke benan ni ba kleng setlak pathai menta ba hadu halak daru amen to kublishbun